Da ka jingsngewkhia ka bajur halor ka jinglong jingman ja ka shnong ka thaw, la ka de ha ka liang ka jingïoh bhah ka skhim pynroi, halor ka Surok ka paka, lane war ka iingskul ka bit biang, na ka liang ka Dorbar Shnong Ryndhi ka hapoh ka Umsning Konstituensi, kala kyrpad ki board ka sorkar jylla, lane ki board ki bedai peit ka district, bakin phaikhmat lem halor ki jingdonkam ki skhim pynroi bapher. Ubapan kemen singkli rang ba shnong ulapan pau ke jingsngewkhia ka bajur namar ke jingsha ino khun swer hak liang gilat pynroi na ki bor ka sorkar jylla kham tam ha ka beidei ba Surok yat kali ka paka lane ban pinbit pinbiang ka iingskul ka badan hak ni ka shnong ka ba arjing chakri ha ka ban pinpranai ka lawai jong ki hebret jong ka ni ka shnong ha ka liang ka puli ka puthi ulai thuru bakane ka shnong ka dei ka badan kumba apun ritli kilong ye bar ka jingdon ji kinong chong shnong ka lakot omjen ni ka shi spa tame ye bar ka dei ka shnong ka ba marjan bar ka shnong ka du ka ba jangai tam ko balai kilometer ye na ka ni ka shnong na kyrpad ya ka sorkar hi bakin ya phaikhmat lem na banta ka shnong gujongi habai dei bat ka Surok kumba phila yo I menta ki ba penmi ya ka khubor mo kalong sisa ka ba yangi habangi pang ngisutom katno ngidap ta ka jingjinjar haba don gi bapang gi bastom hapoh shnong po thaw ke kumbang ngila tip hi barabor habaro satlak jong ka parthai ngila aban ong mo ya kata usurok hi udai ubudlum jong karoi kapar ubala bankit banba nadong hadong ha ka jingdonkam hi baro kiliang kani ka Surok kadai ka budlum jong karoi kapar tinga kentu bat na kyrpad ya ka sorkar bakin phaikhmat lem na banta ka shnong gujongi